Gospel kat kumo Lukas kelonong gaba nriu kat khot gaba sapwe ter ke tin ke jomble ke bong kumne te balai ba me khmi yo thiat baha ka khaman uparlok jome anrai member khat ya ka khung ka baha ka khaman jome hi lani kumno ba mela ban ong ha uparlok jome kolok to sha bangan khlauno ya utu thian baha khaman jome haba mehi memyo I ya ka khung ka baha ka khamat jome me uba asap to khlaw no shwa ya ka khung na ka khamat jome onda kumta to men yo I baha ban khlaw no ya utu thian ubaha ka khamat uparlok jome haba ong thian hangne ka kren ya ka pop jongkiwe ya ka jimbakla jongkiwe haba ong khung ka de ka jimbakla ka jonga bat ngayo I yo thian jongkiwe khung kadai ke jing pakala ka junga kadai ka gunu ka pop ka bangadon jisu hangne ukren ya kane ya kita ginong yalam niam namar kini ginong yalam niam ki parisi ki sadusi kilong ki puru ki bamala ka jinglong mensem kimpat yo mensem ko chong blai kilong ki bamala ka jinglong mensem ki tip ya ka jing tho andre kim singo tho kim champang ka jing tho bat kini ki puru ki dai ki bamala ka jinglong mensem bat kini ginong yalam niam barbor ki yo I tang ya ka jing pakala ju ki we ka jing pakala ju ki pat ki kim yo I ki persiang ban telep daga jingle chiki daga jingdwa chiki jisu hangne ukran sha ki daruong balai ba phi khmi yo thiat chiki we kat bai kata ka khungpat ka bodon hapi ka yai sa phiklem pang khoi ya kata jisu ong hane ong to khlaw no shwa ya ta ka khung ka mot pan khoi shwai le de ba phin yo I no ka ya ki khmat begin jaman sem bat yalam ro iki we begin yo ki pan khoi ya jipan bej kata halor kata jumpa kala ka jongki kini ki degi si ke bangi im ke degi si ke bang ki bang ngiyo I degi khmat jingi babon chen ngiyo I ke jumpa kala ji we ngiyo yo thiat ya ka khungpat ngim yo I babon chen ngiyo I ngiya kren tang ya ke jumpa kala jongki we ngi penrem ki we ngi keren ki we kat ba yele de pat ka don ka khung ka don ka pop ka ba shapo ka bijinga ka don ka ka bangi le ka basniu ka long persya ka mon ka jong blai le si don ap deng jong pi mentaro ka page ni video pi batai start ya ka jong ki we pi keren ya ka jong ki we pi bishni pi yo I ka jumpa kala ji ki we pi yo thiat jong ki we ka ba ta ka khung ka don hapi pi kelam pan khoi ka pi yai sa kum to kini ka de ka ba jisu ba ham yang ai pi ke pro bijinga ka ba jisu ma ham yang ai pi ba ka de yang ai pi bangan klau no shwa ya kata ka khung baka day yang ai pi pengin pen khuj shwa yele de ya kata ka pop ka bodon sa ka jim ka jenga ju pi daga bangi ken ria no daga bangi phet yap no naga no ka pop ka ba yai sno hanga pi daga bangi phai daga jingkala ka mut shu Jesus Christ bangin yo ya ka jingmam daga snam u jisu bat abangi liyo ya ka jingmam ngila don yo mensem kho chong blai ngila dap lo mensem kho chong blai hang ta don kam yang ai pi pengin lech kita kiwe kiba don hapdeng ka pop bangin yalam ki shu Jesus Christ let's see don hapdeng jo pi menta ki ba pe je ni video babon sin pi yo I ga jim khala jong kiwe kat ba yele de pat phim yo I babon sin pi ki dau kti kiwe kat ba yele de pat phim yo I pi klem pe babon sin ba pi pen rem kiwe pi bishar kiwe pi yo I ka pop jong kiwe re yele de pat phim yo I ka de yang ai pi bangin depan khoi chwai le de ba ka de yang ai pi bangin de yit bahai le bangin de check bahai le de yo let's see bangi don sa kan ka pop bat kan ka pop ka sensar yang ai pi na kata kata ko pelong yang ai pi bangin keren benyi ki we bangin bishar ki we bangin yo iyo thiat jong ki we phai no jus xiao jisu kan ka por ka bamata kala ka bobun no la don ka nun ka pop ko ba phile ba phim singo thui ka ta ka pop ko ba phile pi yo I pen ban ji ka pop jong ki we phai xiao jisu de ka jing kala ka bomot ki prop sia kala ka bomot pdiang yo Jesus Christ khat karpat yo Jesus Christ bagasnam jisu kan san lu ki pop ka jong pi don ka bor ka snamo jisu compare ka pop ko ba kumno ka ba phile la pi kloi ban wan he Jesus Christ kumo philong la pi kloi ban yeng na ga jaka ka ba pidon na ka pop ko ba pidon ban phai cha Jesus Christ jisu long ba kloi ban ma bi pan pan khoi pi